Paralog at para bangay basngap ya ka Good News Channel. Sa siyan pat ka step ka kemen ni pi ka kerteng ka tiang ka jong tribe ng pinimi Jesus Christ. Ka ketian blay de shisha ka long ka mana ka bagom ki kun Kristan ni David Bam man la ka sni ka jing im ka jongi. Kum sibenta na ka jing yarap lang ka jongi ha ka ba puson na ka ketian ka jong blay na ka benta ka ni ka sni. Nga kwa ban yalam ya ki jingmut jing perkat ki jongi sya ke kitab ki proverb. Ke kitab ki proverb. Kalong ke kitab ke bala penang ya ki tup jing syempang ki balong ke jingerap ke jongi ha ke lentia ke jongi ke baman la ke seni. Lani ha ki weipat ki kintien. Ke kitab proverb ke don ya shibun ki jing hikai ki ban yarap ya ki brio ban le ha ba ki kendo ya ki jing e jong ke jing em. Kung ke nongrin jong ke jing puson lang ke jongi ke ni ke por ngan yalam ya ki jing mut jing perkat jongi sya ke kitab proverb lenong ke belaipo ke kot ke ba arn rio kitu ki kentien ki ba ongkum ni ki heraks ki long tang ki pa telot ban ki tau ya la ki yeng ha ki mau siang ki heraks ki long tang ki pa telot ban ki tau ya la ki yeng ha ki mau siang unang tho ya kan ka proverb ka balai pau udai u agur u kon u jake u kren sepang bon ki sembo jing start kawai na kita ki sembo jing start ka kren ka long sepang kita ki jing tau ki barit ki badon ha kan ka sela pertai ki ba wat laki long ki barit ban ki long ki bastart shikat de e ha ka proverb ka balai pau lenong ka ba arf sau ter u kedau yu kiu u kedau yu puj yu nyang besya bat ki heraks kum kita ki jingtau ki barit ha ka kendau ban ki bastart shikat de na pleng kini ki sao terli la kedau ya ki heraks pat ki heraks ki dei kita ki benta ki bangini shim ya ki kum ke nongrim jong ke jing puson lang agri ka por ki ai gini ki heraks lani ki ba kumnu ki long kini ki jat merat la ong ba kini ki heraks ki jan ye seriem ya ki rabit ki dei hi ki kinjam rat na ke long yin ki knai shushu kini ki heraks ki dei ki kinjam rat ki belong ki jingbam ya ki weipat ki merat ki bakam he kumta karukom im ke jongki kalong ba ki hap ban yak sa ting e hakta ke saudong saukun ke jongki ublei hak jing start ke jong ula tau yakin ki heraks da ke bola item haki ya ke jinglong bekerpang hakamet na ki jing tau ki bau blei ula tau kerpang yakin ki heraks ki don ni ki simpria kejat simpria keti ki jongki ki belong san deli but ki tersim ki jongki ki long ki ban nep but ki long lani ki don ya kata ka jinglong ka ba ki snap ba ban kiu ya ki jakamau but ki jusna ya ki ying ki jongki ru ha ki senrang mau but lada katakan kajing padun lani kata ka jingki kolong ka ba sharing hadu kan nuru kebelong kabar riak hadu kan nuru long ba kini ki heraks ki la bai ban poi ha kata kejaka ka ba ki dei ban sa pat ki le khnang kumta lan ki shna khnang kumta ki jaka khnang ban yadai ladi na ki mrat ki ba kham he ki ba la ban pen mensau yaki kumta kini ki heraks namar ba ki don ye kata ka jinglong ka met ka jeki long ba kim shem jing e ban kiu ya kanu kejat senrang mau lani kanu no kariat but
dah ka baki lek kum ni kiada ya la ka jong ka jing em para bangai ngiru ni em ha kani ka saudom saukun ka badon shibun kisum ki ba meding ki ba thau yangi ha ka jing em ka jongi ka ba man la ka sngi la ka longkum ki bla he la san ne la ka longkum ki khun samla na ni wat ki khon hapru ngia kendu ki kita ki thma ki ba man la ka sngi ha ka jing im ka jongi la kim de de ki thma ka jing im ka jongi ru andai la kumnu ngia kendu ya ki kita ki jing ya kendu ki jing shem ki jongi ki ba telep ya ki jingmut jing perkat jongi da kita ki jing kuslai ki ba pankhia yangi bat ki ba kata ya ki jingmut jing perkat jongi bat ki kata ru ya ka kot ki khia jongi ni snotlan haba kukum kita ki por ni snodu boru haba ki wan ki ba kom kita ki jing jaban telep lan man kejap yangi Rai kum ki jing thao ki ba kerpang ki jong blai ki ba yo ya kata ka jing sius pa ka jong blai ai hangiru ya kata ka mensiem bangi la ban bishar thu ban smutu ban bishar ikai ka ba upol loong ka chiti ka baning kong chi korin tul nong ka ba ar ka kat sao bat lingba ukon bala kamar wei jong ai ru hangi ya utau mau siang ka jing penyem bolong Jesus Christ ha uba ngin sno ban yo la im na ki buthap ke jong paman ka kerteng ka tin jong blai ka ong ka kerteng try ka long ka kut ka baskem uba hok upet chaka bat skem proverb khatra shipo to blai un kurku ya ini jing pasat jing mot hakane ka por to ni lai ho blai jing tuai au blai bo pa jing phab neng ya aingu eme nam tak ni ka por ka ba kodor king ka pa bi ka baling ba ka ktien ke jong me be pen sngo yingi king ka pa ki ki ba mel thao kan ka por thai king ka tra bi ho jing thao ki ba rit pen ban kilom ki ba stan ba trai mel thao yingi kham hajrong ban yikini ki ban mel ai yingi king ka pa ya ka por bangin snothu bangin bishar thu iki baro par kham tam king ka pa la yingi yau khôn jong me Jesus Christ ya bo long mau siang jong ka ching em ka chungi ai king ko pa be kin ka por bangin snothu bangin la man sno how to mau siang ban mendai min la ban yolat na ki buthap ki jong upaman snow yi jing dwai jing ni ka por na mang ngu ida mang kirpan mang kirpan hat en try nang pin Jesus Christ amen